Kilo kijor baro hagani ka tayo mata ngis ngokmen ban pentip sepi ya ka jing kai ka jong ujisu ukhot ik senran ju bat u yalami ki sha ki jaka ki ba pher bat u hikai ki balada phim snotho kumno ban bot yo jisu kane kala nong sabat school jingi ka hikai ngi kumno ba ki senran jong u kin bot yu bat bakin bakin tip bakin yat hakalenti ka jong u shae ka ba ulai ngini pej haduk ke bakut jong kalanong ke jongi. Saisin ki parlok baro ngidap da kejing kemen ban khot sngub habiang ipi syakani kalanong ke bahnyau jong kejing ya puli ke jongi ya ka ketin ke jong blai lemba kini ki sabat school ke jongi bat kalanong ke bangi puli hakani ke sngi kadai hikai ya ki senran kadai ke benta ke ban nengkong sngub kemen ban pentip ban priang sngub haru ikini ki parlok ki jonga ki ba jui simata na ko wei ka por sha ko pat manga I forget minute lang siang bat ia kemen hangne bat ngidon ni ba pensat bat ia hamedon te ngini sedang da ka jing duai tong ni duai kok pa jing ba peneng hakni ka por ha shwa bing sedang ya kani ka jing kren jingi kten ga jame ker khui ngi baro atrai kum ki samla ka bangila bne sam ki kten ga jame hakni ka singi ker khui ki parlok ki jongi ki ba pej na keleng ki jaka atrai hakar teng jisunga duai amen. Ka jingi puli jingi kalong hikai ya ki senran ujisu u hikai ya ki ba bon ki jing hikai nam ta ki nom bot ki jing u kentup ya pi nga ki ba im hakini ki singi ki ba khado ka ba ujisu hikai ki senran ju ara jas na menshua ka apply ro ya ngi hakini ki singi ki ba ngi imenta kamdai tang ya ki hendrai kre ya ngi ro bat ya ki pateng ki bansawan te ujisu u kren haka lenong ka ba phra na Marcos kat khot ka ba lai phusau ka ba ngsim kum kat khot jingya pule jangi te ha ba ula khot ha u ya upai ba lembat kisnran ju ula ong haki jar u ba mon ban wan bot hadin janga ai ba un len yala di bat un ba yala ka ding phna bat ba un bot yanga kanai kadai ka jing kai ka ba kongsan ka ba ngitip ba kumno ba kisnran bat mangingin bot yo jisu kum unong pen emu jangi hangni u jisu u ai ya ki ba bun ki jing hikai ba ngila ban snotho kumno u jisu u ya thu ya kata ka lenti ka bangin bot kum ki kristan kum ki nong bot ki jong u bat ki senran ya ki jing hikai jong u jisu kim pat shimla snotho pura u ai ulong haba ula kli yaki pitharai u ai ngalong bat bon na preng ki ba ong unoi tholpa don ki ba ong mesaya don ki ba ong u Elijah uta uba lami pat bat u Yohanes te kane ka jingi puli jingi hakane kal nong banyau ka yarap yangi bangin snotho khambha shapang ka jingyai lenti ki jong jisu sha ai uthmu bat shanu u yalami ki senran ki jong u ha ka jingi puli jingi ha ka singin kong ka kran shapang ban yo I khamshai hakane kal nong ka phra Marcos kat khot ka ba arphu ar hadu ka ba laipeu ka ktin jumble ka hikai yangi shapang ka jingpen khia jong ujisu ya uwei ubriu ubamatla hagat khot ka ba arphu lai ka ongkumne tehba ulabat yauta ubamatla na ka kti ulia lamno usha bar kata ka shnong bat ulabia haki khmat jong u bat ulabu ya ki kti u ula kli u meyo EAA haba ula khmet te ula ong ngayo I ki breu kum ki ding ba ki yaj hadin kata ula bu pat yala kti hak khmat jong u ba ula pen khmet ye u ti la pan bhapat ye u bat ula yo I shna ya ki baro ba ula pha yu shala yeng ura ong ro wat rung satia syak ta kasnong ujisu yo I yo we breu ba matla hakane ka jaka ha habalawan sinisha Bethesda ladon une ubriu bamatla bat ujisu ula bia ha ka khmat ka jong une ubamatla ti ula yalam ye u shabar jong kata kasnong bat ula yalam ye u bat ula kli u la u yo I ni em ya ka ka ba upej te u ong ba yo I ya ki briu ba ki ya kum ki deng te hang ne ujisu upen khia yam ne ubriu ngi I ba ka jing penkhia ka jing ta ka banang kong ka jong jisu ula penkhia u ba ulia I berngut bernget ba wat kita ki briru
kiayat kum kita kiding te hang ni u Jesu ulakta yu usaj senpat ulapen khia yu bat ka don ka jing hikai hang ni balai ba u Jesu upen khia ya une ubreu arsen bon sin haka jing im jingi kibreu habangi kendo yu Jesu haka sen ka banangkong ngi don ka jing kala handrai don ka por bat ngi la habno bat ngi la jingai no na play bat ngi don kams ya kata ka jing kalapat ka ba u Jesu un penkhia biang yangi un yarap pat yangi bat leng ba kata ka jing bakala lembah kata ka jing le ka jengi bakan longkum ke jing hikai yangi bangin yu I kham shai ki khmat ki jengi kumba une ubreu ha ka ne ka jaka ha ka ba u Jesu la penkhia yu habetes ba ha ka jing penkhia ka ba arsin ule ishai ki khmat ju ki la kham shai te kum ta ngiro kum ki nombot ki jong Jesu bangin yu I kham shai ya ki ai ba u Jesu ru ukwa ban pli ba ya ka jing sngo tho jong ki senran ki jong u ya ka jing mut jong ka jing bot yu Jesu kum unong pen im jong ki kum uta Mesaya ngi pule shu ha ka khot ka ba ar phunyo hadu ka ba life heu ngi I hang ni ba u Jesu ula lejno bat ki senran ki jong u sha ki snong rit jong ka Kaisaria bat hang ni ula kli ki senran ki jong u ong yaki phi prakhat ngadai u ai tharai kum no phi ong shapang jonga bangadai u ai kumbala ong mene ba kidon ki ba ong unoi thor pa u Elijah bat kidon ki ba ong Mesaya uta unong siuspa uta Chris te ngi I hang ni ba u Petros u lajubab ba u Jesu Christ ba une u ba ya kren bat ki udai uta u Jesu Christ u khon jong u blai u ba im u Jesu ong wat nam ya tho ya kane ya ka ai ka ba kilatip bat u Jesu u ong ru ya to breu ba matla wat nam ya tho ya ta ka khubar kadon ka jingmut ba u Jesu kwa ba kin ya tho namaru Jesu u yo il pa ka ai ka ban sajia namaru Jesu un sayat lamba ka jing penstom ba kata ka khubor kanam sa priang state khanang ba u Jesu u kwa ban ba kata ka jingyap ka jing u ha ka ding phnal ni ka jing penstom ya u ba kanom bakan jia da kata ka jing penyat ka jong blai kata ka por ka balabu ba u Jesu un sa sha sitom namar ba nak ta ka da u Jesu ong ba wat nam ya tho sha ki wei te perlok nyu I hang ne ba u Jesu pen khia ne bru ba I kham shai ba u Jesu ro upli ya ka jing mut ya ka jing sngo tho jong ki senran ki jong u ya kata ka jingbot jong ki u Jesu ba un sa lech Jerusalem un sa sha pen sitom un sa sha sa nar phana nam ta jong ki pop ki jongi te menta ngi poi haka sngi ka ba ar ka dor jong ka jinglong senran ni kwa ban bo ka jingkli ya kemen ya thu ngi ka e ka ta ka dor jong ka jinglong senran ban long kita ki nombor ki jong Jesus Christ ko bless you bon ka sinyo pa ar ka ba dei ka dor jong ka jinglong senran ka ba ka Bible ka bangila ban siam na ka Lukas kulong Marcos kalnong ka ba pra ka dikot ka ba life way hado ka ba life pra te pila bne pule na life way hado life pra Marcos pra life way hado life pra tengok kwa ban pule na ki life sau hado life unreu ka ba ong te haba ula khot ha u ya opai ba lem bar ki sana jong u ul ong haki jaro ba mon ban wan but na din jonga ai ba un len la de bar un ba ya kata ka ding phna bat un but yanga na ba uno ru ban mon ban pen im ya la ka mensim undu no ya ka uno ru ban du no te kala ka mensim na kumta jonga bat ka jong ka gospel ru uta ke ni un sem ya ka na ba ubreu un mentoy ayu lada un yo ya ka pathe baro bat undu no ya ka mensim tu I ke kita kisenran lene kata kisenran ngila ban kisenran ngila ban kidong but ki jong Jesus Christ tengi kum ki Christian ngi kam ki Kristen ngi kam la de ba ngi de kidong but ki jong Jesus Christ te la da ngila de kita kidong but Jesus Christ ngi kum ki bru teng teng ngi ong ba na ba ngala kha ha kana ka balang ne ngala ime pa jongai kilong Kristen ta ka daw ngaru ngade Kristen lene ngade ta kidong but jong Jesus lene ki ba ong ba namar bang la simpen baptis ngalong inong but ke jong Jesus ngim su thu
jiliu ya ta kedor jong ka jinglong Kristen te hnrei ka Bible hne ka percaya ngi ba lada ngi long kita ki Kristen lan kita ki nong but ki jong Jesus Christ ni ki senran ki jong Jesus Christ ngi dei pan sya lem kumba u Jesus Christ ula sya ngin sa sya le ben ngin sa sya kadon ru bangin sa sya penya pro lada ngi but ya u Jesus te ko ong ba ngi dei pan sya lem kumba u Christ ula sya nomar kan mentoy ayu la ngi lada ngilen ya Jisu bat ladang hidup no akan mensim bat ru kumju ngui iba naba uno ru uba mon ban pen im ya akan mensim ru undu no ya kata bat uno ru badu no teh la akan mensim nam ta jonga ting i ba shibun ki ta ki nombut ki jung Jisu Kris ki bashisha ki kinsa sha le ben shibun kin sa sha le ben ha babun kiliang badru kumju lada ngin ya pe ha ki por ke jong u Jisu ha ba u Jisu khote ki sanan jong Jisu umya thu e ki ke ban saja ye ke ban u Jisu un sa sha le ben ru ndai u shu ong e ki wan bu de ngangan pelong e pi ki nong tong bru umya thu lu pa ye ke ban saja ndai ngi menta ha ba ngi la tip ye ke ki jige nomar nang ba ki department ki jongi balada ngi bu de Jisu Kris kamlong ngi ka basuk ban ba eta kading pna ban ba eta kading pna kumbang iba i kading ha rendang jongi kumbang i ki wei ki gen hun ki ba yalam nei ban ba e kading pna ka Jesus Christ ban cha lem ban u Christ ban cha e ki jing jar kumba u Christ ula sha ha kading pna te ngi hangne ha kadikor ka ba life way bat life ar ko un ple te ulas dang ban hikaya ki badai khun ubreu ban cha sibun ki ero bat ba kan tai da ki temen basan bat kirang ba leng do bat kinong tho bat ben penia pro bat hadin lais ngi en mi pan te la dai ngi lei kita kinong but ke jong Jesus Christ ki breu kan sa kan tai ngi ki breu kan sa isi ngi ka prthai hi baro ko wei kan sa isi ngi ha ka pa shnaru ula kren nya kata ka jong haba u Petros te ula shim ka pang ya u ulas dang man sneng ya u ndai haba ula phai bat uda khmi bah ki sanan jong u ula sneng ya u Petros uda ong khilech chadin jonga me u setan na mem nyeu ya ki ero ki jong ublai ndai tang ki ero ki jong ujis ki jong ki breu ti hang ne blai u Jisu ong ya u Petros ba khilech me u setan ngakwa ban pule na ka kor jong len jwa ka jing thrang jong ki atas la ka basan spa san phunyo ka kren chphang u Petros kiktin jong u Petros kimlong ki badai nak monta ka jing yarap bat ka jing petingen ya u Jisu hakta ka jing sha janjar ka badon hak ma jong u kimedai bar ka jing thumu ka jing ai ka jong u blai ha ka jing dei bar ka perthei ka balaja no lemne bat ka jing hikai chphang ka jing khindu ila de ka ba u Jisu ulawan hikai da ka nuksa ka jing im ka jong u hi ti i bakta ki jing kren ka jong u Petros kemedai bar ka jing thumu ka jong Krismar usoitan hi ngi i ba upenan kam khanglat ya Jisu ti i ba Jisu hangne upun sai ba kita ki jing kren ka jong u Petros kimedai setia bat ketemu jing temu ke jong Jesus Christ ta kra u Jesus Christ long khilej me usoitan dei ba u mai ne u dom u ya u Petros ndrei mun peni i u Petros ya kata kador jong ka ya kata kador jong ka ya kata kador ne ka banlong nongbut basisha ka jong u Jesus Christ te ha kan ki ka jing kren jong Jisu ya u Petros ngej ba u soitan u wan ban penbit aga jingmut ka jing berkhat ka jong Petros ban khanglat yo Jisu ban sya sitom ba u soitan ngitip ba umkwa ba kibriu kinyo ka jing imbam jikut persyang ya kala kat yai ne haba ngibot yo Jisu ngi i ba ngidon ka jing yesem ban pen sitom ngi ban penyap kibriu jong blai hanreu Jisu da ka jing yap ju la ban ai ka jing imbam jikut hangi da ka jing im ka jing syakri jong u da ka jing sya sitom jong u ka jing yap jong hendeng pna bar ka jing mi pat jong u nginyo ya ka jing imbam jikut te kublai shibon ya ka jing sam jong pi ya kemen mi ngipoi ha ka singi ka ba lai iba pensat yaitu ini ya kanika jing ya shem halor jong ulom ka jing pen keladur kublai shibon pastor jing keli haden ni shamba kanika gal khot lanik dang lanong jong gospel kat ku Marcos bat kat khot ka banang kong hado khatla ngi shamba hangne bo Jisu la lech sha ulom bajrong kten jong bleke tho ingi
Bat haden ula shim kerpang ya Petrus, Yohanes, bat Jacob. Jacob. Kumta ula shimi kini kerpang, bat ikiwi pat kisendran uphaap iki. Haden kata ula leit no sejero cara jerong nulum. Kumta ya Jisu hilapan keladur. Bat Jisu kejing yo kejang ki Jisu kalong ka ba ipla Namar ba lapan keladur Jisu. Bat hata jing keladur Jisu lawan leni ladon arngut ki beriu rengkat baru Jisu. Kejing don jangan ki beriu Moses baru Elias ni Elijah. Kejing don ki jong ki kala pentingan Jisu leni ka penlong iki begitu sengau tho ba Moses baru Elias kidon si syah beneng. Bat sakawing isyamba kejing temo bau Jisu wan shau tulum. Kejing sengeu kejong ngabak Jisu pentiknai iki sendan jong bal long hisya ublei. Nei bau long hisya kon jong ublei. Namar ngisyamba hakal dekat ke banyo ka ong telawan ulo ubaka yaki. Pada keten kalau wan nau tol kada ong unei ulong kon jonga ubai to pin sngeu yu. Kene de keten ka wan na beneng. Ka pin sngeu tho ngi ka pin sngeu tikenai ngi bau Jisu umdei ubriu. Andre ulong ublei ngi deban sa skor ngi deban sngeu yu. Kumta igisanran ki Jisu la pendap gi shepteng. Namar ba kim ju yo meno kum kata gi yo Wow. Hake jing im gi jong ki. Namar kalong ka ba ipla Leranga perkhat hi kalong ka ba ipla gi jing im gi jing ban yo Jisu ban yo kita ban yo sngeu ita keten na beneng. Kanu kalong ba sngeu ka ba pen sngeu lengo sisa hi gini. Bat haden kata kejing keladur Jisu ulwan la hierno nau taulum. Bat haden kejing hierno jong Jisu nau taulum ula syam iki sendran ki jong ula kerta wiari ki daki pajba. Bat habau pej iki sendran jong habau lepois ki sendran jong ki sendran jong namar ba ki pajba ki lawan wan ra ya we bapang bhur. Namar ki pajba hi kidang tharai ba ki sendran jong uru ki la ban le ikamba. Lagi ki sendran jong uru ki tharai ba ki la ban le ikamba. Namar ba ki don rengkat ba Jisu. Kumta hi kadba kebor ki jong ki hisya kinom la langi pej hane kadba ki persang ro kinom la keten jong bleka ong kayetho ni kisandan ki ong balai bangim la ban be yeu geni ki jing pang lani geni ki jing Baman. mensem jong ni baman ubala bat ni khna kumta hi Jisu ula ong ki de da jing bom ngit ki jong pi namar ba phim pat don kata ke jingej lani aga keten jom ble ke tho ingi ukenja kumune phila ban peni yeu de tang ke jing ruai bat ke jing sha jingin. Ta kuplish bon ba pensai ka to ka jing sam jong pi hang nei nga sotonat ka ba pi ong hang nei ba hagar khot ka ba hanyau ban penti kna ye kisenran how to lom ba Jisu udai khon jong blai. Baga keten ka na beneng kalawan uneu long khon jenga ha ubanga to pin sngeu yu ba kane ka jing lam jong Jisu yakini ki lai ngut ki senran ki ba ki ba don hasenda jong kamut bau Jisu ula siliang handrai kini ki ba sngeu tho ya kata ka jing ya dai ka bajan bat uta nong penim ujong ka perthai te Jisu pen pau yaki hang ne yalade ya kata ka jing penkelayu nak sya kata ka jing long ka badon buram kata ka jan kup ka balik ka ba omdon unong thau jan hang ni perthai ubala ban thau kum kata ka jan ka balik bat kiyo iya ka buram ka jong Jisu hang ni balawan ro arngut ki breu na beneng ki ba kerteng Moses baru Elijah ngitip ba Moses ulayap baru Moses ulami pat ban ngitip ba Elijah par ula kiu shabneng blai ula shimno klemda mada ka jingyap te ka pen iya ngi hane ba ki briu ke jong blai kumba Moses ula yap kadan ka jingkermen ya ka jingmi pat maru Jisu hane uhikai ki senran ju uba unsa sya ki baro ban unsa mi pat pipule ha ka kwa ban pule ka khot ka ban kong na nong ba khandai ka ong hane
tiu la ong haki shisha nga ong happy udon badon na kini kibayang hane kibanamat ya ka jingnyap tar anda kilio I ka himau blai ba kalawan da ka bor sangap hane uji su ong ba kidon ki briu kibayang kibayem ha partai kinamat ka jingyap hadu ka jingwan ju jisu kidon ki briu kiban amat ka jingyap kumbalong u Elijah ro uklemat ka jingyap ndrai ulalai syabneng la rong no ura u blai ti kumta ngitip ba kitupat kibalayap kumba Moses ba kadon ka jingkermen ka jimipat pe ga dekhot ka bakhandai ka ong kalnong ka bakhandai dekhot khandai te ba kidang hir na taw lom lawan scam hukum scam ki ba kinom yathu hanu ru yaki ai ru yaki balio itat andau khono briu ulami pat na kibayap ujisu ulami pat bat kadon ka jingkermen ka jimipat ya kibayap ladang inget hau Jisu Kris te kani kalong ka jing batai kani ka singi kublai sibon te ngin ya pai ka singi ka ba saw ka jingkli ya ba hame ka kani ka jingmut jong uta uba kham khrau kublai sibon pastor ka singi ka ba saw ka kren shpang uai ba kham khrau kram yang sok kan ya kam shakaman hane ka ai ban play na ka gospel Marcos kalna ka bakhandai ka ba live power ba sopway hai lang pulei ka ngi ni ya ba Jesus Christ u ya tho lupai ka jing ya ba ka jing mi pat ka jong u ha ki sanan jong u handai ngi ngi ba ki sanan ka jong u kem sham phang ya ka ta ka jing ong na ni ka jing kan jong Jesus Christ handai ki shep tiang ban ban kli u bar kum chu ro ngi pulei kham sha rom ngi ba ki sanan ki ya sat hi parlok hagalinti bakia ba ya bakia kili uai tau bakam krau ba khani ka pha banyo nu joru bat Marcos kal bat na gospel Marcos kal na ka ba pra khot ka ba life kuai ngan chu pule na kani ka kalo no hi ka dan hani ka ong haga jin tholo pa ka banin kong uchisu kdau ya kito ki breu ki ban sakan tat bat punjabi u ba haga jin tholo pa ka ba ar ukdau ba da shisha ansadan ki ba shet kelayu hane hang ni kamshim lai tho uai to ban shet kala ada phi phai banga bat sha ka gospel Marcos kal na ka balai khar ka ba khandai phin I ba ka ong bat u Judas Iscariot uban dina ro yu te ka jingkali ka bolong kum ka jingkali uai ba kham kraw hakani ka kala no hi kala pen I ba Jesus Christ u la jubab yakine haki ar kendon ka wei ka ong ba Jesus Christ u chubab hne u ong ba alada uno ru ukwa banlong to ba kham kraw lane u baning kong ude banlong ushakri ude ban dan kata kacing sangurit ka ban kata ban pendamrit kum kishakri bar ka ba ar hne u ai kanu ksa ling ba khna ret u ong hne ba lada phi pediang ki khna phila pediang kenye u balada phi pediang u phi pediang kenye ku pa namar kata u khna ret udan kacing punya so baru belai ngai shukak bana samat phi kidat la phi pen phai banga sha ka kit sha oi sa ya kal nong ka ba khat saw khat ka ba khat lai khat saw hane ka pen I ba uni ulor shai u khon jong step ngi I hane u soitan ba hangani u ong ba kata ka jing u ong ba kata ba un kiyo sha ka beneng ba un kentiu ya la kata khat haneng ki khlor jong blai but ngan shong halor ki lum ka jing seng haki ba kut phang shitai ngan kiyo sha lendet kil o ngan long kum ki ba hachurong tam e ngi I hne ba u soitan ong hne ba un ba ngan long kum u ba hachurong tam e u kwa ban long kum u ta u ba hachurong tam e u kwa ban long to ba kraw hne ngi I ba ka jing sorong ka jong soitan la phi phai ha ka khot ka ba khasan phni I ba ka jing sorong ka jong u ka pan her ban ni u sha ka du chok ba shu sha tra ta ka lewlong ngi ladang I pe ka jing phe hne u soitan ba u Jesus Christ ngi I ba haba Jesus Christ udan hne ka perthai min chwa utep ba ulong ta khun udai khun jong blai hendai ngi I ba umlong kum soitan u ba ngau sarong u ba ngau hanga ngi I ka jing sangwet ka jong u te kum chu ngi I ba u soitan unkut shaka dujok bar ngi I ba Jesus Christ udan habneng ngi I ba kajing sorong kam yalam yang kam pen poi ngi shata ka bangan long ta ba kham kraw hendai ka pen poi ngi sha po
Hendak kajing sengurit kum Yesus Kristus kaya lam yangi syakat ban long ta ubah krau habaro but kum joru syua bangan ngin posh kawi bekasngi kadang kajing kali hendak bakali ka bong kum no ba kajing hikai kat kum ka Bible sepang kajing krau kalong ka baya pher na kajing hikai jong ka perthei hang la phi ladang ngi pe hani kajing hikai kat kum ka perthei sepang kajing krau ngi iba ban long kita krau ka perthei ngi habadan kita ka kedan ka ba he ka kedan ki ba pher bang long kita ba kam krau let's say kum ki ba rios paro ki long kita ba kam krau hendai ladang ngi pe pat ka kum kajing hikai ling ba ka Bible dara phi phai ba ngasha gospel of Matthias ka long ka ba pra ka khot ka ba sau hani ka ong ba namar kata uno noru uban pen rit ilade kum ne khna uta ulong ba kham krau ha ki hi ma ki beneng ngi se utho ba hari ba u ayu ta ba kham krau u ayu ta ba kham krau kamot u ya ka ba kham krau ladang ngan pule bi hani namar kata ada uno noru uban pen rit ilade kum ne khna uta ulong ba kham krau om ha ka hi ma ha perthei henre ha ka hi ma ki beneng amen. Amen. Keboleh sibon ba hamai. Ngangai ba kani ka kajingnya pulih hakani ka sengi sepang uai ba kham khrau kadai ka jing ya prat kajingnya sait ha preng jongki senran ke jong Jisu ha preng kajing ya kani he ke jongki marki kemi lenti bau Jisu unsa penduk ya kabor jong ke himarom ka ba sensyar don bor ki bat ki ba sim khajana ki daki ba bon gisut but kim sung tenat ya kata tiki kwa bau Jisu unseng ke hima perthai kata kadai ke jingyo i jongki ya ka jingwan jong Jisu ki kwa u ba unlong em but kin long makiru kin nong sinsyar ti kata ke jingya sait kalami ha pedeng jongki but ki kwa bani long he ki kwa bani long ki ba kham khrau kum ka Salomi ka kemi jong Jacob but Yonis ro ka ong tubu ya we ka diang we ka mon Jisu ong kata kam de ya ka bor jengah dari ka syong hakpa jeng bahabneng kata kadai jing sing thu bakla jeng ki ya ka hima ka jong Jisu henrei u Jisu pen ipat iki ya ka jing long ka jing sngorit ban bot yanga kadai da ka jing sngorit pin pediang yanga kuma phi pediang yonu khunna da ka jing sngorit maru khunna haba bakla ukuloi ban map kuloi ban klet iki baro kadai da ka jing sngorit kumba u Jisu la ai tu ka nuksa te kata kadai ka jing hikai jong Jisu yangi ban long kita kiba sngurit habangi bot yu bangim dei ban long kita kiba ya prat hak perthei ban ya kene he apo jong balang ban ya kene he ka snong ka thau ban ya kwa ban ya long he ban ya don kata ka jing ya mudui kata ka jing ya bisni iwe hanrai ka dei ka jing sngurit ka bau Jisu ukwa ban hika yangi te mentangi poi ha ka sngi ka ba san ka ba penkut ya ka jing pule jengis ka kren chapang ubriu bakoj ubakhia ha ka dujok hangning siam ya kajing pule jingi na Markus kelong ke ba khandai khot ke ba sapu ar hado sanpeu u Jisu ong hane laradon uba penthut ya uwei na kita ki ba nget na kita ki ba khamrit na mardon ki na ka niam jiu ki Pharisi ki Sadusi ki khangla ki briu bakin wan chau Jisu bat kumta ki wat daw yo Jisu ki kem kwa ki wei bakin bot yo Jisu te niu hane ba u Jisu ong ba kala khambha lada late da umau teliat ba khrau hak rendang ju bat ban bread no us hak duriau lada ki ti jame ki penthut yame to ot no eka ketika bhai me ban lep sut ban sut deko sya ka jing im ban ya ka ba me don art li ki ti ban lech ka dujok sya ka ding bom julip u Jisu ong ba lada ngilong ki mau jentut ekiwe ka bhai ngi ban te da umau rendang jingi ban pengam jelop sipo jong nomor umau upen kia ya ka jing kia bat kamut ka penlong ngi ba ngindo ya ka jing imbam jikut ladangi long ki mau jentut ki wei bat ki wei ki jingai no blei na ka daw ka jonga na ka daw ka jong phi ladangi long ki mau jentut kum tau Jisu ong ba ka bha bangin lech sya ka jing imbam jikut ban ya ka ba ngilej baro artli jat ki ba penthut ingi ban rung sya ka hima ka jong blei kamut hane ya ka jing i jingi ya ka perthai ya ka jing kwa jingi ki ba ka jing don jing dap kar hai jingi kala ban penlongi ban do ka jing imbom jikut
ko mangi imene ba Jisu ong kam mentoi ayu ya phi la phi yo ke perthai barok we hnrei ka da e phin ya pilipat ya ka mensim ke jong phi phinom yo ya ka jing im bam jikut te Jisu hang ne Ukraine ba kajing jot kanwan ya kita kibreu kiba don nikum kita kijing long ka bha bangin du ya ka wei na kini bat bangin lech benang da ka bangin du ya ki ki jong ka perthai Jisu ong ro khot ka basau phunyo la da ka khmat jami ka penthut yami to khlau no ya ka bha yami ban lech sut sya ka hima uble tang da ka wei ka khmat ban ya ka ba me don artli ki khmat ban bret sya ka da ka ding kata ka dujok te Jisu kran hanis phang ka jing penjat ya kita ke breu kiba baman kiba khanglat ki wei kiba ij ya ka perthai kiba bot teli IT show blai ba ka don ka jing penjat ki don ka jing sngau thu ba kala jing ki breu phang kata ka ding ka bam julip hang ni ka ding bam julip kamut ba kata ka ding kan bam ya ka met jong ki breu ya ka met jong ki baman ki nong pop tat hadu bandalut te kan salip kamut ba kata ka ding lani kata ka dujok kan me sa si junom klem da lip bat ngin don hangta klem da yap rom yap henry shi im jenjar te kata ka deka babun ki jing hikai jong ki briu ki kren phang kan henry kumno ba ublei jong ka jing i ukwa ban i ki briu ba yaki shu thang sa hang to klem da yap klem da penkut no ya kata ka jing mi jong ka pop henry ublei un penkut da ka dujok ding lada ngi ngim bot yo Jisu lada ngim bot ikini ki jing hikai ki jong Jisu te kom ta ngi dei ban sngo tho ya kaneka kar kom kren jong Jisu hangne phang kata ka ding bom julip se phang kata ka jing penjot ha kata ka ding ka bom jikut ha ba ong ka ding bom jikut kamut ba ka jing penjot ka yasa bom jikut komeng i ba ublei Ukraine bai ka jing penjot ya ka Sodom bat Gomora da ka ding ka babam jikut kamut ba ka ding ha Sodom bat Gomora kadang ne adu mentah kisngi hada ka jing penjot jong ya ketu ka jaka ka yasa bom jikut ka jing ya thu hana jong ketu ka jing penjot ka yasa bom jikut te kum taru ku ki perlok bat ki para penget jongi tungin bat skemi ki jing hikai jong Jisu bau hikai yangi ya kaneka jing hikai ban bot yu hakini kisngi ki jongi hakini kisngi ki bakhat do bat ha ka teo ka babot ngin yo ya ka jing hikai jong Jisu ka benta ka baar te ko blai sibon ipi baro iwei wei te ya kemen ini lamngi ha ka jing duai penwai tuni penem ka jing duai blai ko pa jong nang ko blai span try ka ne kanda ke belai hangi ke bang ne sam ten ka jong me don lam dekat me try bat baro try ke biasa me ka por hirap me try ngi ka bang la ban sam ko ipat ke por hirap try ke bre ke bapej ya ke YouTube bak no yo try ke jing pen sai dang bak ten ka jong me ngadwai ke ne ka tan chuk Christ long em jing amen amen